Paralog pe ie sa session pat hagani kapor ni priang sobhai fisha kani ka channel jong ka 24/7 house of prayer for all people ni ka ying jong ka jing duai te kumba phiju ya don rangkat bat ni barbor fi ai ka jing krishan hagba phiju pet ya kani te ni ai ka brom ning kong e show blay na ka banta ka jing krishan ka jong fi bat bu blay unang yai kar khu ye fi te kani ka jan miet ngadon rangkat bat nga sai sien pat i pastor Shan Bolando i priang sobhai pe pastor sia kani ka channel jong ka jing kren ka jongi sai sien pat kani ka Kublai sibon. te ka vanta ka mangin ya kren kani ka jan miet kalong ki nong sen shar ki ba pelong ka jing ya te jutang penban bat ki nong wei ka penjot ya ki trai jaka ki trai muluk lane ki ba dino ya ka kai ka teng ka trei ka kata kalong ka ei ka ba ngiyo i kat kum na ka Bible ya ka ba ublay ukren kalong bakawan ra ya ka jingjot ya ka ba kum kata ka jaj pan riyo te ka ni ka por shwa bangin ya chaprang ngakwa ya ka ban pen i ya ka ei ka ba ka Bible ka ya thu tingan pen i na ka kam jong ki apostle nagalanong ka ba khat nyau sngap ka ong kum ni ula tauru nakaway kasnam ya ki kenja ban riu baro ya gaban syong halor ke kendau baro haba ula pentikna ya ki ayom balabu bat ya ki put ha ki jaka syong jongki tekani kalong ka ei paso ka bang ala ban ong ni ka janmiet ba ublay ya ka jing shisha kai kum mangiyo i kat kum naga Bible bat kum juru kum mangiyo iru dalaki kmat jongi ngi ba ublay ubu akan ka kendau ya kawai pa kawai ka kan hun jaj men riu halaka jong ka jong ki put ki sam tenang ta upen mi iru useiru ka mangala banong ba ki tohi ki briu halaki jong ki jaka jong ki ya kaban penyo ikti nong sensyar bat kum magalong ka ni ka riga jungi kalong ba ki pajba ki yo ik takalat ban long kum ki trai la ni ki kenrat ya ka ban jit hi maki ya kita ki nong sensyar te ka i kum mang yo i kalong kum magalong ba ki nong sensyar lada ya ki kam ki jam la ni ki jing tre jing ta ka bangi ong ki tin nong we ka business ni ki jing tre kam tre jam ki tin khasi lada ki penlong man kata ka jing le ya te jutang lani kata ka jing lek ai ka jing ya menjur penban bat ki wei pat ka bala manong tinong wei ki company lani kita ki ken hun trekam ke ga ba ngio i galong maka wanra penban ya ka jing pendu nong ya ki trai jaka ki trai muluk haba kimla ban te lakam ya ki te paso kumbang ala pen efi naga ni ka tien ka jom blai bau blai ula ong bau pun tikna ya ka kiput kisam uburu ya ki bakin syong halaka jong ka jaka ka jong ki ya ka ba ki dei ban im te pipi don ayu kat kum ka tien ka jom blai ya ka ban kren ya ki nong sensyar haga ni ka riga jongi la ni kaleng sodong kat ki ba yo sngau ki ba sautu lang ba ka ni ka jinga kren ka jongi ba ka ei ka ba kumangi i ka long ba ka ju penjot i kitrai jaka kitrai muluk pidon ayuban ong kat kum ka Bible Kublai sibon pastor. Ai kublai ru ye pi baro kinong page ki ba pila ai ki comment ki ba per ni kman ni aingu ublai nam ta jung pi baro ni duai man kasi kat bang rang song nem mentang perkhat mo ba las bun snem mi la duai rei ngi krem pat yo ban ya kren kum ni ten rei ngi aingu ublai bo ublai la pli kren kalat bang yo ban kren dei tang bang suduai haban man ong haban kren ru i ka jing sisa namar bakala dei ka por ban kren te kalong ka jing kemen ki parlok baro ki bio sngo ba ju i ka ni ka por te kumbala phila bu i ne ka nongrim ka ba sutnat ba ki ne kitin jong blai ka ba ublai la thau ka wei ka sna pi kan mau hadin ba ublai la thau yu briu long ula ker khu yu wong to pendap ya ka perthai ba ko wei te nang to ublai bi
namar ublay ubayar ubakrau haduk kata-kata tinak ta kadau syembu re tang kawai ka judgment riu syem daire bandon tang American new jiu reu la bu I ka judgment riu hakni ka pathai ka bangim la ban jerlut namar ka ni kalong tang ka jingpen kan mau andai ka ik mut ban ong kalong ba kumang ila puli hang ne manta ba ublay ulabu yo put usam kumong judgment riu jongi udai judgment riu khasi wat langilong ki barit pat nei ngala ban ong ladang ngirit pat ru kadon ga jinglong kerpang tonuk sakum ki judgment riu Israel ki judgment riu Israel ka kari Israel ka dei kari ka barit handai pi ublay uju ainuk sa bahai kini ki judgment riu Israel te kumta yang ngiru nganget kadon kata ka jinglong unik mo jinglong kerpang yang judgment riu khasi jongi ba ublay ula kerku yangi ula ai kani kari khasi janti kari ngalamanong kanya ka jelame khalaya te khamtam yu khasi jongi ni aingu yu blai ni kren ni ne khamtam ba mangi ke ga bangi dai ban le kumla simene banta pastor le ai knet ke jinglam prang ba ke ga ban ja la ding don ke jing te jutang bat kibri ki banabar ha ka ba dai khamtam bat kene ke kam business khai pateng ne ke ai hoi ni don ke jing dai bat ki ban ya trai kam taba kimla pade ban control maki lade ban IT no seki wat ya kari lane kata ka benta namaru blai lo airu yangi kabor bangi le kata tena kata ka dau kane ka dei ka benta ka ba don kam ba bangi dei ban sim ini ke jingkit kli meginong sinsar ka dau balai ngisa bu ngisa thung ginong sinsaru namar makikin pekin bakan numdon kanu ke jing pen baklano ka ban wan tuit pen ban nabar ya kapan long try klik no de kinong wai daring ipuri ni kitin jong blai ke ba kitin jong blai kalong balabu hang ne ngan supet nyuk sai kani ka rom klenong ka khat lai namar om don kanuru kabor lemdan au blai tik te ki bor ki badon labu beje ki dau blai ke ya kani ka bor sinsar hang ne hari khasi janti hang ne jala kadai balabu dau blai tela dangi bakla ya kani ingi kumangile kren man kapor baka syong manta ba kumnongin penyai kumnongin long kitiki try ngen bat kumong sisin ngaban kajingnya dei bat kiwei kadai kajingnya khai pateng kajingnya trekam kadon kam tangba kam dei ba kiwei kin sinsarno nane kam dei bangin IT no seki ya kata kari taka jakal ne taka kam kadai bang mangi dei bandon ningkong mangi kabon ide ban bat ya kabor halodal de saisin ngaban hang ne balaikum kari Israel kalong kari kabarit nei kapau bahan namar kabat be halade ya kabor kadai te mangiru kum kari khasi janti ya kane ke jela ngidon kamban husier ma bakam dei ban wan penban pi to kiniat ngalaman ong kalong ke jisus ai bobon yo khasi jongi bosu syong madan lenter jiyo man syong kata gede ke basus ai tikai kemut man ong kaladei ka por menta basai sin pat kalong kum ka jing kersu tia bat kalong rum kum ka jing maham ladang ibakla kemot ngilak ban long kimrau tengim kwa ban long kum ta nama lada kini kinong susar ki don kum kata ka jingnya te jutang bat kiwei ngimtip ke ikat jing te jutang jongki la le se kalong pan ka jing ditat na ikari bat kini kalong ka jing ma ka bakrau tena kata kadau ngidai ban long ki bak kerpang ki bak kentang ke mau blai labu yengi pingi ong mo wat kariam kabej ngai kini kisi don kini ki ba kidai khasi mo kilai chabar state ban ruai ki phong moi ki dress ne ki balong tradisional mo ne ka riam jong khasi kat no gajing itnat bat kalong ba pendon burom ya kari bat ka jaj ban te kini kalong badan kampalat bangine ban yai bat halade ya ka ni ka jinglong kerpang ka jungi ka bau blai lo ai khamtam haka sinsar kadar lani haka kam haka business kajinya dai bat ki wede to kublai sibun kata ke ekaba pi ai kanuksa te kumbangila yat lengbaga ktien ko job lay te ke ekaba nganga yu I haga jingya dai bat kane ka banta ba kuma pi ai nuksa barabor ngaru kumju syapang gani ka jaj penriu Israel balai ni shim namar ka kumbang ngilaya kren kini ki jingya kren ki beladap piu bleu abau jit ini ka jan meru Israel jingsya ka jing thmula ni kataka plan ka ba bom jukut ka jong u kalong ba ukwa ba
mauhi un sensyar Oi. bat lengba gani ka judgment riu kumau la tho ha ka Bible kalong ba mauhi un long sim tenang ta bagini ki judgment riu ka perthai baro kumau la jit yu Abraham daga bau ong lengmau sembai jome en long ka jingkar khu ye ki judgment riu baro tena dau fi kei ka mga ngadon ban ong ru ha gani ka por kalong ba kini ki sim mensua ya bagani ka judgment riu Israel kalabakla ya ka ban jit ni kawan raksha ya kata ka jing jot ka jing peisha ya ka jing im jong ni ka judgment riu te kei ka ba nga kwa ban pen i katu kan ni hagani ka pori ka jing ya dei bat kini kisim te ngi pej ban ngai gani ka jing tho jong gani ka kitab ka ba ar jong ki chronicle na ka ni kalanong ka ba khat riu na ngi pej ya gani ka ei ka ba u blai u kren shapang uni wei usim bakerteng asa telong mau blei ka jing sha ya uni ka menengkong ula ai sibun ki jing kerku ki jing job rei sedang ya ka ban pensyania no ha kita ki nong wei Oi. u pensyania agi nong wei bat u nong ya tu lepa jong u blei u wan ban maham yo ni briu ha gani ka por sengap u blei ong kum ni u briu namar ba ula pensyania no ha kita ki jutang jong kita ki briu nong wei ki ba ha ga jakab un bo bet ke jing syania ha u blei ha ga ba un syania ya la ki jong ki briu ba kumno i kawan penyat ya kari kumno ya kawan penroy ha ga khai ka pateng ka trei ka kta ki kam ki jam ki jong ki henry ha ba ula le ya kata ka kam uni nong thul pa jong blei kani ka banta jong ka khot ka ba khandai nagala nong khan ri kitab ba ar ki chronicle sap kong kum ni namar ki khmat jong utrai ki shat keleng ha ka perthei baro ban pen i yala de uba klain bat ya kita kiba ka donut ka janai hau ha ka ne mela lebit fi ublai uong ye kita kiba lek pensyania penban sia kibriu ke nabar dakaba kin dino ye kibriu lajong lani kin le ben penban ye kibriu lajong tang namar ka jing kwa ka jing phoida ka donut ha ka jing suthu lajong ublai uong melaya lebit te kei ka bang yang ni fi ublai uong namar kata na do menta mensa yoi yaki thama te kei ka bang ala banong kalong ba haga sensyar khadaru lada kini kinong sensyar kiba te jutang bat kibriu nabar lani kiba di penman ya ka jaka ka puta jong kari tang namar kita gijing phoida ngala banong daga buram magani ka por kat kum ka ei ka Bible ka kran ang ni ha kita gijing khai gijing pateng ki mar pok khandau lani ki ding ki sit lani ki ei baro gijing don gijing em ha ga jakab ki trai jala ki trai muluk kin yo i gijing phoida henry ki phoida man kita ki briu nabar ha ga ki yu ben ki trai jala ki trai muluk kama kumang yu i wat ki tu ki ba ya nya trok mo kanusian ki yakhi namar ba kim yoshu kamai ban kit jingkit la le don bor pan na kita ki briu nabar kita ki company banabar te ka bangala banong naga buram hagani ka jelaga jongi lada kini ki karkhana la ni kita ki jingti ki marpo khendau la ni kita ki jing seng kita ki company hajaka ban aibor ki tra jela makinang yai kiu haka khai pateng haga yo ka kot kamai kaji nado unong rep ko mengeladap ya keren haga ni kementa kepala dep lani kita giba ri jingri lani kita ki rukom trekam trejam hajaka bikin yo rela ki nong sensyar ki lebiet kamut kanom kut kathma lani ke jing yakhi bat ka sosi kalong lada kim husiar bah kalaban mi wat kita ki jing ya snam ru hot kum kibri ko jong blai ngi duai maka nom dei bandon kum kata henry ngi kerpat kham tam e ya ki nong sensyar bakinom dei ka ban le ya ka bakla la ni ke jing le bit te susu pasor pidon ayu banong susu haglor ka ni ka banta haga jing ya dei kat kum ka Bible kum mangila pule ba ublei ya ga jing syau la bu igni ki put kisam
ulabu la kajong ka senam hoj utau na kajuk ka senam tamba pi ka senam ukasi ka senam kibriu jongi hakani ka jela kam tam ko me kalaya khasi jan tia garo kilong kawe kani ka jela te pidon ayu ban ong kam tam kani ka jela ka ba ie ko jongi ba kumno ki dei ban le ha jing ya dei bat kani ka banta ha ka ba ki paj ba ki so thu ki nong sin sha ru ya ki paj ba te ko blai sibun pastor skindiat chobangan kren ngan puli kani mo hoj kadi ka ba phla ka ba blai ukren ru wat chapang kani ka jinglong ong kur mo kani ka tin kur ngan puli hang ne na ki Ephesus kani ka lonong ka ba la ngan puli ka di khot ka ba khasan ka na ubala jer ke teng yi ki kur baro habneng padha ka khando ublai jongi udon bi kani ka tin kur ka si ngijuong ka kur kata bapej ukni nong sensyari itu ka kur nong pej itu ka kur nong pej itu ka judgment riu nong pej itu ka ri te ublai labu ha kata kur kom bakan nom don ka jing ya kni kan nom don ka jing kelumar kan rum kan ram kan nom don ka jing ya le don bori we subu mentala dau kasi jongi don kita ki nong pej nong jongo nong sensyar kumun chuarang sensyar sim mo mencuatang sensyar sim kemud kis im badai nak wei ka jaka kimla bancuan interfere ya ka tu ka wei pat ka hima te kum tau blai lo bu hakne kurukom la ka ha ka kurne ha ka ri ha ka jaj pendeuru sai sin ngapan ujaj pendeu kasi jongi ublai lo bu hangne ba ma uhi nengkong undon kata kajing start hapdeng jongki kumno ban penne ia kata kajakai kata kari itu put usam kumla ong mene baulo ai blai put usam badi ki kam ki jam kuno ban trei kumno bakin im kat kum kata ngalaban ong pale ya kri ka pertai mong idon bun ki judgment reu wat kabam ru kaya pher na wen ong kabam jong khasi kabam jong ne pali kum tete la ka jong kemun ni sutu ang ne balai blai bu kum tu namaru blai ukwa ke kabalong ba itnat da ka penlong lang ki bun ki rong ki rup kum ong mene la ka jong ki jaj penriu ki don ki doli ki doyong ki do sau ki do stem kum teter te ublei lo bu yang iu khasi yang neru kata ka jing long kerpang jong khasi kenang ma uneng kong ujaj penriu khasi jongi da ka pasung ki yang kren hagan ka por ki polok nong ngap daga pas suki yang keren hang ne nengkong kan mau ya kene mangi de ban ya long kawai kade namala dangim long kawai ngi khamshania no pan ban ye ki nong wai ban ye ki lagi jong hang ta kade ka jing sha la sha di non la sha nyon ben par ka jing ka ba krau kan long te na ka dang ngia ban stang ka jing ki mong na ying sem na ka kur na ka jaj pen riu ngin le ka ni ngin pensa ka ni hadu bau jisun wan Marka ni kini kabanta kapanon kam hadu kata pengan puli kindiat hang ni kai ba jau blai ula ai kini ke jing mahami kini ki Israel hadin ba ula pelat je ki wong kumno blai kini ki jaj ben Israel ki briu ke ba kerpang ba blai ula bu iki wong kumno kini ki jaj ben Israel ngan puli yang ni na ke kitab Exodus kalau nong ka ba ar pholai ka khot ka ba lai for wong kumne men om penlong ka jutang bat ki lemne bat ki belai jongki to mentala dawan interfere no way na bar wonwan ra yu belai jongki te kum do belai ula ai ke jing maham ya ki jaj ben Israel ngangai yang ngiru menta bangingim dei ban long gumta ngidei ban bat scam ya kata ka jing long ka bau belai lo bu kerpang yangi hoj ho belai don way belai hadin bangila ngai ho jisu kata ka jing sisa ki jaj peru ka perthai ngila long ki khun jong belai tang ba kat ba dang don hane perthai kumong ngim padon hapne ngireng don haperthai menta kemud ublai la bu kerpang yangi hang ne bakanum kenrum kenram banginum long mrau yeno ngin don ke jing lait luit tena kata kadau ai ngin long ki ba lait luit la ka de sensyar khadar khai pateng katre ka kta ke bro ka jing mane ublai ngin long ki ba lait luit ngin long ki ba kerpang kenang ba ublai unyo ka jing sobha hat ka jing kerku yegene ke jaj ben jong i to pastor to khublai sibon ke ka ba phila pen i te ke ka ba kumba phila pen kan mau ba kumno ba ublai wong me wat ya te jutang te ke ka bang yo i kum ka nuksa kumeng i na kanika kitab jingken haba ublai ubu ya kita ke jingken mau lani kumong tin pareng
teki book of remembrance lani kita ki record ki jing book kan mau teka ka bang yu i akan ka wei ka jing jia ya ga bagi ni ki judgment Israel ba kilami na po Egypt teki poi ka tu ka jaka jong kata ka ba khot ka Moab te ublei ka jing syau la maham ya kini na ka ba wong mem dei ban ya te jutang bat kini ki briu ki ba penjot ya ka jing im ka jome tenri ka bang yu i akan ka benta kalong ba kita ki ken hun nong yalam bat hang ni la ong ba kila lek penyaso bat kita ki rukom jingle pakerteng uta ubal por balong ba kila yate jutang haka song kha song man kila yate jutang haka khai ka pateng bat kila yate jutang ru haka rukom jong ka jing im kitu gibriu bat kala penjot thiau ya kibat kai ka bang i kham tam haka ni i ka kawan ra ya ka klam sendon ya kali ke judgment Israel bat kila yap da ki pau hajar tege ka bangadon ban ong ka di kapor kumba pilapan kan mau ba lada kani ka judgment riu ka chongiru kumbangi ju ong ka judgment riu tibriu tiblei te kabaroi barabor kumba ong parum pare khamtam ki por ki ba mensua alaman ong bagi riu ki jongi kim dadon kata ban ong ban duja nrei kani ka pateng go menta kalong ka sedang ban mi ka jing ka bang yu i ba meno ngum ju i bo khasi un krong joi kata ri nrei menta ngi lai i khasi ro ku ya krong te yo hagis rut surok ruladon te kalong ke ka bang ngim la ban mudur te kani kalong ka jing ma ka ba krau kum ka judge ben riu ka bang ala ban ong ba kum bau blei ulah hikai ka bible lada ngim long ki ba husiar ngim long ki ba pikir kumba ka jia gani ka por ya gani ka judgment riu Israel kum ngi pen i gani ka kitab jing ken kalong ba ngi ka wan ra ya gani ka khlam te ka ka banjia ya gani ka judgment riu ka jongiru bat kum juru ngalaman ong ha gani ka jela ka jongiru lada ki nong sen syar kim so thu kum no ban wan ra ya kata ka ka ba dei biang nam ta ki trai jaka ki trai muluk nre lada kila le halaga jong ka mon nagam ta ka jing phoida shimet ka jongki ka bangala ban ong te ka bang ngapet ya ka por kalong bau Moses ko bau ble ula jiet ha ka por haba ula duai bar ula pen kentang te kelando pi ka por kadang dei ka jutang ka ba ki haban pan mait wat da kawai tru ya gitu ba le ya te jutang ka rukom malong ka por utau Pinehas utau rang ba lendo ukun jong naga jaj jong Aaron nak tu kapor hadu ba ulah shim da usum ulah dung yap ikitagi kun sim naga jaj Simeon bat kita gi bawan ra itu kan thei ki ba penjaklia ya ga jaj men riu ha kata kapor bat laong ba ublei ulah pensange ya ga khlam to paso ngakwa ikaban buru ga jikren halor kan ikaban ta kumang labu bagi nong sensyar ki bapen bakala ya kerkom ya te jutang ki wanra ya ka jing du nong ya ki trai jaka ki trai muluk pidon ayu ban ong na kaliang jong pi ban pen i kat kum ka bible ya ki bakum kini ki nong syar laga dei hang ni ni shaweru ki bom tip ya ka ban tei ban pen bha ya ki trai jaka ki trai muluk rei ka perkhat tang ya phoida ka jing lum spa ya lati te to nga sustamat ege ba pila ai ke ege bangila ikren kan kapor kare katahi sai sin nga bani ga to pi ong ma pi mo pan pan kan mau kalong nadu man sha kan mau na dang khna mo i sai ong ba kanong krong ngim dai man long kum ta ti kadai ga jin sha ka mong pi ba man shwa ngim ju kham yu i ke nong krong te kani ka mindset jong ga jing long nong krong kami na e kani kam dai no khasi ka ukhasi umdon ka mindset ban krong judon kum kata ukhasi jungi kile e kata ka jinglong kalong haba ki yadon paramarjan kiapan iwe tang ba kiapan kia ai biang hadin ne dunamano pendap langkum to de kata ka jinglong khasi kam don jing krong kam don dai kata ban ong shu sim e shu le e kata ka kam don kata ka dai jinglong khasi jungi tenri ka ni ka dai ke ngi haban
ti bang ya ban pek bhai kani namar yo kalong gajing ma ka bakrao kalong gajing le ran ka bakrao larang ilong pinong krong ngakan mau u David wong mo ba man chuang rang khna man tang la temen ngam ju I ba ubahok un krong pu kadai balai ka penlong krong mo balai penlong nong krong ya lady namar kadau kalong ba kadon ke ek bala dunang to sela kadai long bagi nong susat lanai kadai ke jing im simet tikani kalong kum ka jing maha mi ka jing im jungi ki judgment riu jungi menta ba ngiham ban im kani ka jing im ban long ki badon kabor haladi kadai ki badon kabor ka sunsar khadar kumangi pen kan maula rangi pech bon ne kani kitin jong blai mo pastor rei ngihap hi ban kam kren na ki kitin ki bangi yo I na la deru de ki khamat ni kadai ban biang sisin kemong mene peki dukan watang nai sulong ha ukasi bapli babuni suya syong gitu gi ngalaman ong sem barit suya tap plastik to lene babun hasurok mano ba syong gitu dukan be umdon kasi kita la deb di sewai mano ba control gitu mdai su ngimdai mawan keren nang neban ong bangi penya ya sun judgment riu rek ingmut ban ong kolong mano baling yung gari kasi balai ingin le kumta nyaban perkhat kun kirang ba snong ki MDC ki MLA ki nong sunsar bro nyaban perkhat ba ikane nyaban penduno ikane ka mindset ya kaban di nilam lane kaban le kum kata ka kammo ban penyo nong yele de bad ban dino ikari ber ka judgment kani kalong ka podor haduk kata tena kata ka kala dei ka por wala don ki bale kumta kala dei ka por ladai ban kala bomot ya ban pen kalano ai ka jingmut je perkhat jengi lem gumta la dangi long gumta ngan pule sakani ka wei ka ban ka ba dek ai ka ba jai kini ki ni kham sim ne ka jaj ban ri Israel na mar ka dei ka ba ka don ka Bible nang ta kani dei ka kanuksa ka ba ha la dangi pech ang ne ublai wong kumno kitab jong Joshua habau Joshua hi Joshua udai unong yalam ubau blai lo ai ka bori u ban job ya kathama udai unong yalam ubat tebit ba blai lo jit yu ten rei hangne u blai ai kane ka kum ka jing maham ki Israel ba namara hakane ka por la ong hangne ba u Joshua kane ka por ula la kham temen ula kham temen tela temen te ublei wai lepa ka warning ikini ki Israel bakim dei ban le submit chekewei pat ki judgment riu lane ban ya te ju tang bat ki namar yo philong mrau biang haki kuma philong phi mene sibun mong ile kren ne por te hangne la ai lepa ka jing maham ya ki bakin nem le re kumta ula ai ka jing maham na ka lonong ka ba ar pholai ka khat kani ka ba khat riu darangi pule hangne haba pin rengkang ni gajutang trayu blai jong pi kaba ulah hukum ye pi bat pin lech syakri ki wei ki blai bat pin dem ye le de haki ndakum ta ka jing bitaru trai kan me percaya pi bat pin du shen ya kani kari kani ka strat mo paso pin du shen ya kani kari ka ba bha ka bala ai ya pi kani ngaso bes magane Long ne bala da pile gumta pindu no snon ye kane ka riba bha bala ayu blai kadai kane kari ngaban sisu kari khasi jongi kare ka riba la kari ka ba jaudut kibru kadai kari bi kibru na kiwe ki ngalam nong nari temmo tang ban yo ban wan syong hasilong lalong kumayo ya ka beneng kadai ukasi jongi don hang ne umso ture kata kiwei ki perkhat ya kari khasi jongi bakalong kum ka beneng mangi beneng idon hang ne ngi adino penban kata kalau ngejing bi te kalau adai ka por hang ne kumong ne kalau ngejing maham ka hang ne ngan pulis sen ba pindu sian ye kane ka ri ka ba ula ai happy ublai lo ai yang ni kane ka ri khasi lai ublai kane ka ri takra ngi ong ka ri tip lai tela dang ngim husiar ba la dang ngim le ba kamut ngila ban du no ye ka te kane kalong kum ka jing ma to hoi te kublai sibun kane ka ei ka ba philapan I kalong sya ka ei ka ba sultanat adu kata-kata te kumbangi ngi yo I bat ni tiap ru yagai ka bala long na du dang sedang kalong shisha ka ba shisha
bau blai syau la ai ga jengker ku ka kerpang ya gani gari ga jongi te abang ipet wat ki jingjia lani kita ki baong ki history ni ki jingya tu khana mo ba pi wat upareng ru ka tu ka por haba uwan balai usau tenat ya gani gari lum ga jongi oh ya ka ba kentup khasi jantia garu usau tenat bat ka ei ka ba abang apule ki history min syua kalong ba ki jupan long ki jaka syong pengat haga ni ka rilum hagi ni ki rilum ba ie ka jongi te kumma pilapan kan maung ni ba lada ngimnang ya kaban sumar ya kala ni kaban pendon kam hok ngin sa du ublei laban ong un sa be no kumma ube ya ka judgment Israel kanu ga jeng sosi abang ni perkhat ya ka judgment Israel pi balai ga jenjar hadu kanika por hoj ublei kuma ulakular ga jengkerku unom i ga judgment ri nama ulakular lomba Abraham tenri ga ei ka bangi yo i ka long ba katno ki jenjar ki lanot sosat hadu kanika poru tege ei ka banga yo i ya ka nuksa ka bhapat haga jingya deiru kanika judgment ri kini ki siem ki ba sensar bek ki ba yaj bek khamtam ki ba shepting yo ublei ki ba don kata kajeng perkhat ya kari ya gajat benriu kum ka nuksa nagani ka kitab baar chronicle kwan pi gani ka por nagala nong ka baar phau dang ya pet ya gani ka dekhot ka ba khat lai khat saw tiga ka bang i uni usim kurteng u Jehoshaphat badla ong ba uni usyepting yo blai uat yo blai kenturu ya kibriu barabor ba kidei ka ban duai bad ban kongu ya ka tien ya ka ba kibriu ke jong blai kibriu ke ba shisha ki aya ke jeng maham sengap uong kum ni bat ki juda baro ki la yeng khmat utrai lembat ki khun bat ki tengah jongki bat ki khun ki jongki de pi kemut ki hikai labat khun bat tengah la ni mano pi hadu kata kile balai gile kani ke jing jia ke jing khana ngimla ban puli lot tenri balai gile komni long ba ke layu i ki ki pai ba pai san ki ba mut ya ka ban wan kelun jubor ya ka ban wan ban luteno ya ki pi ki yeng khmat joblei ki ya duai ki ya teli melon ki ya teli melon ban haba kila le kum ta sngap ka ei ga je ka ni ka dekhot ka ba khat saw sap kong te ha uje halil ukun usekaraya ukenja levi naki kun shenrang u asap lawan umensiam utrai hapdeng kajingya seng lang dekhot ka ba khat san bat ula ong to sha skor pi ki juda baro bat pi ki basyong ha Jerusalem bat me usim Jehoshaphat kumni ong utrai hafi wat shepting lemni wat khau ek namar upaj ba bakrau namar kathma kamdei ka jong pi henrei ka dei ka jong utrai tegei ka ba ngadon ban ong ning in sapet ru i ka jing ya dei ya ka eipat bau news im ule hadin ba ula yo sngew ya ka jing maham na une ubriu jong blei dei nong tu lepa pi haba pi along ka we pi ateli pi so thu jing mut kawan kasur ka jong blei ya ka ban wanra ya ka ni ka khubor ka bha bau blei un yale te mangiru ngalaban ong kum ka jaj men riu hagani ka jela ka jongi lada ngi so thu ya ka jing long ka we ka ban jiet i ka nong sinsyar ka jongi ngi nom poi sa ka jing sha di la ni ka jing sha long mra ngi ki paj ba ngi laban bread no kum kita ki nong sinsyar ka bangala banong ki ba pendu nong yang ngi ki trai jaka ki trai muluk ka syong ka ti jongi ki paj ba hi la dang ya tali te ke ka bang yo i hang ni te hang ni ke e ka ba ngi yo i pat la dang i pej ya ke e ka ba uni u usiem pi u ya thu pat u yeng sama u pat uni u Jehoshaphat ka dekat ka ba khat pra bat u Jehoshaphat ula pendem yala ka kli bat yala ka khmat syaka khendau bat ki juda bat ki nong Jerusalem baro kila hap dem hakmat utrai kila yamane ya utrai ki dekat ka ba khat kandai bat ki lebi kiba
na kata kaying kohat bat na kikun kikora na kaying jongki baro kila yengru hakmat utrai ublay ki Israel da kaktian bajam pi mut kila perta utrai te kini kalong kajing hikai yangi kalong kum kajat min riuru ya ba kumno ya ka ba hagajuk kapor kum mangiju kren barabor kajing ya teli bat kum juru kajing syania au blai kumno bau blai unwan rapat ya kata kalawai ka pernai ya kani kari ka ba iet ka jongi bat kai ka bang sultanat kalong hangni kalong ba uneus iem nimla ban pulelut ya kani usim Jehoshaphat pi kai ka bang sultanat sengap uong ini kentien hagani ka dekat ka ba arpo uong topen scam ya la de pi to ngek ya kinong ya thu lepa ki jong u kumta phin man baha pi kemudian ada ngek ya ka sur ka jong unong ya thu lepa ya ka sur jong ki syakri ka jong blai ngin saman baha te pasal ngakwa ban ai pat happy hagani ka por pidon ayu ban ong shu shu nakaliang jong fi haga jing ya dei bat kani ka benta bakumno baki briu ki jongi ki dei ban le khnang bakum ki trai jaka ki trai muluk bakini ki basansyar kinom la ya kaban le kan bamon ka ei ka kubor na kaliang jong pi kat kum ka ei kuma ni pensyong nong rem na ka bible sai sisen hagan ka por nga aingu ublai ya gani ni kren ti ka benta jongi khadu pade kalong gumni in ban biang mo ya pan yai pen kan mau ba kumangi ong ba ka bor baro ka syong ha ka ti jongi te kumnong in le ko ki paj ba ngada kerpat ye pi to kala dai ka por nga ya wer ye pi bangin pen kelano ya ker kompar khat jongi kan kala dai ka por yengi bangin kendit ben reuno ba kumnong in le bangi hapan le de ka jing start ha bangi jit ye kita kinong sensyar do te kublai sibun te kuma pilayo sngau ba ka bor ka jinglong kenrat lani ka jing kelalong mrau ka jing kelanong krong ka syong hanga hapi iwe pe iwe kum ki pajba ba kumno bangi dei ban le te paralok ba iet ki ba jupek nang ba kani ka jing ya kren ka jongi tingin ya duai kani ka por ba ublai shisha un yai ri yai sumar ya ka wei pa wei ka long ying ha ni ka jaj men riu ha ni ka jala ka ba iet ka jongi ka bangi dang yo kat kani ka lat ka kabu ka jing lait lut ka por kampat dir yangi te paso ha ni ka por ngakwa ban ai lat phila ban yalam ya ka jing duai ani ka por ki ba don kam ya ka jing duai te phila ban bu ya ka ti ka shadem ka jong pi ngin ya duai nang ka ta jong pi ka ni ka por la don gi bapang gi bastom ru ni por ni duai mo train pen khia ya ka jing pang baro ni ya duai kat kum ka bong musim le yalam yingi ka ni por ni duai nge aingu ye me ko pa ni ka jing kren na ka ni ka por ka trai ai ka burom chime khoblai chibunen ablai ye ka ta ka jing bha ka jing snake jime ka ba mela le yengi ko pa bari ka jaj ben ri hi baro ko ya ka ni ka por nga duai ko trai la don gi bapang gi bastom ka ni ka por nga duai tai ka jing pen khia kan le chi ki met jung ki la dai ka no no ka jing pang ru om don ka bom la ha ka kerteng gi me ka trai bi nga duai ki ying gi sem jung ki kam gi jam jung ki bari ka ri ka jaj ben riu bari ki nong sin sharu ka ni ka por nga duai ko trai ba ka jing sok kan long ha ka ni ka ri khasi jantia bari ka jala baro ko wai trai ai ka burom sheme ngi duai ki ne baro ha ka kerteng jisu amen amen te prolog ba iet ka jupek ni se sempat telat pidon kam ki jing duai phila ban wan ka ni ka jakang ni priang somai pi ka pli art for sau kanta te kumjuru phila ban page ikini ki number kumangi jubu ka screen phila ban phone yangi haki por baro ublain kerku ye pi kublai shibon